jingwan jung modi yang ni pen pausai ba kani ke sencara po megara ke BJP not NPP. BJP and NPP is the same. Come to the peri rem. Kyrtong ka Congress uba S Osborne Kharjana hakashipau tarik ujamang ulalek tap vote nagabenta ke election shiteng samoy jongga soyong assembly constituency. Habakran shkilat pathai kubor uba Kharjana ulakam bakam dan kanu gajinge pher hapadeng ke United Democratic Party but ke National People's Party. Namar wiki day ki seng kibe tere lang haga sarkar but bagajing tumu jengki kalong tang machu job yaki election. Ki ong ka seng rulum, bor kita ki ong ka seng rulum, ka seng yadari, ka seng iri. So many things ki kren ya kata andre ba khadu kalong ba mas ndep nyobot PEAU. Baro ki pilot sa BJP straight away. Namar bangang i ka jingwan jung modi yang ni pen pausai ba kani ka sencara po megara ke BJP not NPP. BJP and NPP is the same. Come to the peri rem. Ulo ong ru bakam don jing mud banwanra ye kinong yalap election ki bakong san namar ki patba ki don kam ye Kyrtong hi. Kani ka sing ka sing BJP straight away namar kani ka group of the BJP nadu ka NPP UDP HSP pero ko ka join BJP. Te kam don jing mud ban ong ki ba gidei la ka jong ka identity is the same identity. Te ba khandu kalong ba ngami ba kanon ka change. Namar ngada mat bro sans them what change they will bring. We don't know. Ngimi kata ke policy, the right policy they have. Teka ik bang i kalau mitang kan ki plan juga kalau direct tangwan job election. Job election tangwan kamai spa. Masukan no. Mano perlu likni kesuka peladam. Da bahkan bi pausa gini har company. Kata ke dijat ki pernah kamlut dia ketika policy kumno ban kamai spa kan. Shushu habakali ha ai uyeng hakajingya khun hapreng ka NPP bat ka UDP uba Kharjana ula sammut rkhe bat ula ong bakadei tang ka jingle drama hapreng ki art sing Man gila rally ki pelong ki chimbrio na bad ngursi. Tapi na pe bhang i ba 25% na ki under 18 ki non voters. Te 50% ki bawan na bar. Te real voters ki don kumbas 25%. Te kata ka contribute ya ke rally perway takda ki warna abri na no kali na may rang na keleng kita ki jingle joki dekat ban supun bi bri tomba ka pastana kalau pai baru i ya kata te mundur 70% kan ja te gini ki ngam i ba kadon kalong ka fruitful ka campaign joki